Shortcut super, siew lypa propos. Shortcut premium, siew shispa. Pilar ruban thied kutia basau sauspa. Berjerngam lani super, riu spa lypo. Bestem, lais pasan po. Beblu, sauspa. Shortcut powder, lais pasan po. Lada pipenan kam yakin dikisan da ka shoe spray te ka kat hadu ban biang lane ban la ban spray namar kini kisan kilong ki barben kilong gel kum ka ngap kum ta pinum la ban spray lem da pim kleru bat ka katlang galalej no jelang ka perem kelas dang banuan kinong kwai kilas dang ban kenter pring yaki pla kum juru yaki rengwiang kwai Henry de tang hang ni pila ban yo yaki sen ki baken sai naga benta jong pi kinong kwai ngidan arset kisen kowe kedeka super set kowe pat kedeka premium set hakashi set dan artli liquid but she pocket powder baro arset kilong ki patri kamha but pilaru ban thied kutia yakini kisen hagani ka video pin yu ya uba kam ya tipai ba ulit ban kwai ban pendon kam da ka premium set lani kaset kabar number kaset number way ka de ka super pet hang tu kum nu rakhle moida nangta la ai de biscuit ude biscuit good day nangta pin yu siew tu sen rong blue but unte hak moida nangta un khle ban mi lai bha pet bha kar kom khle khana ma pintep hang tau ai the kat ban biang ba phynpon kam ban kwai nangta siew powder uni powder long badan kam bat batre kam bha lada phi kwai do eu hauni powder pat uthe kat tu kan ni dau te sen rong stem ai khle shwa ai khniat nang ta pe hang tu ulet ban bread sha tang khniat dei bubun pat phikan mau ba e ga jaga ba phin bread phi dei ban khwai hi haita I jaga ba phi bread ngamong bu niusan utri kam tang humoida utri kam lut habaro ki jajing bam hang ne pat ngi ba penen kam do moida kelan yu moida hau kwai nang ta sop kampen ngam khandiat yu tu powder sop khanang ban ne khambun kum tu pe ba kum tu pe de belong kum tu nang ta un bread bat yai le kum tu bun sin hakaju ka jaga daga jing hap jong itu ki sembo jong tu sen jong tu powder ki do kha kin wan ai la dai ka we shwa nem de ne so ya pe lang tu la dai shaphi imat la dai au matap nep la yo shwa ka we pe imat ka ni ka video kadai baulik kwai hadam shwa ka we kha ayu mpni kha ski kaba imat kha dekar ngi tingim jong kha dekar ngi ong kapelun regi babun kia ong hi kha dekar next mentape ulasu jing bam biang bat ule kumju si kumju berat biang yu kwai hakaju ka jaka hang tu ulapen le jimut bha umata ne pe hai ngim de yu I bha phong namar imat ka jingring kam da yo bha da shu da tang tu ko na ai oh sakau we ani kaksiar wow de
kaksiar. Oh, kaksiar ani. Arteli shuai layo. Tang shipang. Le se kalak bandai ka ba kam slam hi tang ba. Bompen irengi. Arteli we custom. We ikali. Ngatarai indang kwai biang. Shalak ila berat biang jingbam kendian. Lasu jingbam biang. Kawang biang. Hang tei. Ha icaka i baju kawang. Pet. Upang mi. Imat. Ringkum ni imat. Kidon kidok katang ba. Namar tipong. Myu ibha ka ki pelat ka Tongin ya pej un yo kat no teli matab nep hang ni. Da chu tang arteli na. Te ka concentrate te lawai. Kenjut no padat. Oi. Kale. Nim dei ne wo ne. La lai teli shua. Lai teli kidok kha tambah iklem pen i yang i tip idok kha yu. Tang bayu i lai teli. Pen i yang i. Desha lai teli. Lai teli. Lai teli kap. Dos sakaway. Sau teli. Lalut. Sakaway san teli. Da kaba pynpoi kamban kwai. Da ki shortcut sen. Ketaru. Kadai. Ka premium set day. Ka super set. Lada pi kwah thied ya kini ki sen. Siew pa ka pisa leng ba ka Google Pay how number pra nyawan riu like handai. Nda pila dap siew screenshot ya ketuk pemen jong pi. Phah syangi rengkat bat ka kerteng ka address jong pi how WhatsApp number jungi. Kendai not kendai pra. Iwe sao arpra. Compare la jangai ne jan. Tang hapoh shitaiew. Ngin pynpoi ya ketiar syaying jong pi. Puli ya ke description hakajat jong geni ke video. Kenang ba phin nang kam su tu kam ba shu. Bat kam syai. Next.